Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel sing bahal subscribe nak mentah. Kawai South People Party VPP hagas kinangkong kaladawa now Director of School Education and Literacy bau dai banweng nok mador ya ka show cause notice persya ya ka principal jong government kel higher secondary school Jawai West Chantia Hill District namar kajing ailat yagi kena pule bakin tem ya kajing ruai padai jong ngene ka party kau VPP hau kerwo lampau nong aktif jeka Dr. Batske Marbo kalaong ba ka party kadawa banweng mador ya ka tai ka notice batruk bat pan map om tang na ka principal jong ka school namar kane ka kam le don bor Henry nagi pat ba namar kane ka jing persyang ban khang lat ya ka hok jong kinong shong snong bakin jit hala ka jong kamon ta ka ba pen pau ba kane ka jing pha ya kane ka show cause notice kalong ka bom don nong rim u Dr. Batske Marbo ulong ba ya kane ka jing le dai ban pen rem jor bat kham tam ka ba pen klumat jemut namar kane ka pen I ya ki kam le don bor jong ki bor sanchar hajalam khalia ulong ba kane ka kam pen I bor daw he sarkar le se kala banlong baw le shimhi ya karai namar ka jing bom don jiktip hak bai dai bat ka mai khalia service role arjar khat khandai lani ban pen singam ha ya ka pati ka pasanchar ya ka jala kata ya ka ba tang ma uhi utip kham baha norlor ka taw long ru ba hak tai ke show cause notice uneu officer badon kti shem nala ban kedew halor kino ki role papan pau ba kane ke principal kal pangkhen ya ki kendon bat hak jing sisa kim ju don ki kendon ki ban pen kit khili ya kinong trai sarkar halor ke jingle jong ki khana puli ki shem lasha kan thup hak tai ka rules jong usnem ar hajar khat khandai shu Dr. Batske Marbo ul kedew ru ba ka wai pat kala banlong ba uneu officer balapha ya kane ka notice langba ka hukum dagi bor sanchar bahalor lane dagi riusan hima ki badon pedeng ke jing siir kamlong ru ka ba artatin ba ki don ki kanhon ki ba shepting ya ka jing phai khmat jong pai ba kan thup na du ki khana ha ka jala halor ka jing khot jong ka seng VPP nak menta ka clean politics ne ka kam san hima ka bukhoj ba suba ki bakum kine ki kanhon ki don ya ka jing angnot ban shim ya ki lat kelanti ban penting persmit ya ki pat ba khnang bakin sange ban nyala ba ban sepriang ya ka jing I jong ki pat ba ya ka seng VPP ong shu utai nong ai ktin